India mi ka channel banwan ra kubor ba man lagasni. Presiden Donald Trump ka US ulakan tho jor halor ka jinsha pania Bashir K jong Uchandra naga Malalia unong India ubala shakrai kli ha unong wan buhai shnong be an na Kuba ha katayo baladap hadalas teza. Utrom ulakular ban pengat ya uni ubasha kendo don kti ha kane ka kampanya Bashir K ha ki kendon ki ba ka an ki bateng ia. Ula kularu ban penlong ya kari Amerika ka basngan sa sisinpan bat laong ba ka jingsen sha jong u kan omlong ka basha jam ya kinongwan buhay snong ki bale ki kampentrim. Ngalatip ya ki kubor ki Bashir K ka baya day bat ka jingsha peniap jong u Chandra naga Malalia ubriu ubadon burom bha hak talas deza ubala shakrai kli hakmat ka kurim bat ukun jong u ha upoi wir na Kuba ubom day satya bandon hakane kari jongi. Ula ong lingba ka rensan truth social jong u. Haka shipo tarik unailar unaga Malalia sa puesnem karta ula sha thumpo ting e bat shakrai kli ha downtown suit motel kabadon ha Samuel Boulevard ha Dallas urunal ubadon kti uba kerteng u Jordanus Kobos Martinez lai pinyosnem karta ula sha kem bat sha pengat ha ki kendon an capital murder la keno ba ula krai ya ka kli ya unaga Malalia balatep ya kli jong u ha ka jaka bretnyut. Utram ula keno ya ka sorkar barim jong u Biden ka bala pelat ya Martinez ubala syak keno don kti haki kampanya beriu bat ubas deiru unong wan buhay shnong bean ubadon haka history ka kamrunal haka imlang salang. Uni ubreu udei ubala syakem haki snem ki bala letno namar ki kamrunal Bashir K. Kentup ki kam thombore ki kena ki kam tu hanre gila pelat biang ya u syakari jongi hapo kejingyalam bomlar kam jong u Joe Biden namar baka Kuba kam kwa ya uni ubriu ubasniu hakari jongki benrap utrom. Hakatayo baladap kidur CCTV naka downtown search motel kilasa priang hakiran san social media hakabala pen ba Martinez ubadan haka history jogi kamrunal bat ubadang shu pelat na patok dang shen ula thomboteng e ya genong penia jong motel unaga Malalia daka bapom daka wat hakamat ka kurem bat ukun jong u ubadang khat prasnam ka